Ngi aingu yau try hakani ka por ka bamenta. Basa si sen ngi la banwan ra yakani ka kubor. Hakani ka sngi kanya pi wei ki ba pet. Bat ki ba sngap hakani ka por ka bamenta. Ngi u try udani ka ban kurku. Kam dam e ngi don ro hakani ka sngi ki ba kado. Baru Jisu kren siapang kita ki sngi ki ba kado. Hagaktin ka ba ukren baru aya kani ka parsi. Siapang ka jar. Ne ba ong haktin nong wei ka net. Perkaktin ke jomblai ke ong ba ka hima ki beneng kalong kum ke jar ya ki bala berat ha ka duriau. Perka duriau ke thau ya ka perthai. Perka jar ke thau ya kata ka tin ke jomblai. Bau blai u berat ya kata ka jar ke jong. But ha ka ni ke sing in lek ya ka bangin ya keren ya kata but idon lang ipaso bantai. Ba mo ini ala keren lang ha ka ni ke por ka benta sya phang jong ka ni ken. Kting ke jumblai ke yato ingi ba ublai u kawang ya ta jar upa ya ta jar kanang ba kaprthai kan yo snow ya ta kubor ka jar ko maungi pastor tan gari ke kting ke jumblai bat ya kan ke kting baro la yo snow lada kren nei kamtam ye ne ke jela ke jungi baro ngila yo snow ke kting ke jumblai tang ba ka jingkeli ka longpat ka nungut pat ki ba kelabha ne ka nungut pat ki jingpen em na kata ka ktien na marlang ipet adi nang ni mo pastor ngi I bah kata ka jar ki don kha ki ba bagi don ru ki besniu to pastor me vinto Pinda pet ha ka khot ka ba sapu pra ka ong gum ne. Ya ka ba onda ladap ki ring sharing kau te ha ba ki le shong ki le lum ya ki ba bha ha ke jingdiang ya ki ba sniu te ki le bret no. hi ka ktien ka jomblai ke tho ingi hang ne ba ha ba ki sngo ka ktien ka jomblai don ba ha ba ki le sngo ki ka labu mut shisha don shisha ki bala pediang ni utrai ki don shisha ba ke jim ke jonki ka thamai na mar ha ba ki la yo ye ka ktien ka jomblai Rai don pat ki yo ka ktien ka jomblai ki nyo be ba ka dei tang ka jinge thu khana ka ba ki dei be chu sngo le se man la ka sngiu blai ba ki le jeseng rai ka ktien kam shim la pen ka lai ki kene ka ktien kam shim la kta ki kim shim la ko ngo ri ne ka ktien kim shim la nget ro ne ka ktien ki shu ong be ka dei tang ka benta ka bangin chu snap ne ya ginong kren ro le si tang ban shukren namar ba ka dei ka program le ne ba ka dei ka mok ban shukran ya ka ka ktien namar ba ka dei ka jeseng tadeng tangi I ka ktien ka jomblai hang ne ba ba phi sngo ya ka ktien ka jomblai hato fi kala long em ki ba bha khamat jomblai ne ki ba sneo khamat jongo namar ba habala bret ya ka ne ka jar baro la yo sngo ngi don ha ka jar ha ka ktien ka jomblai an sa ring no ine ka jar ha ka jigrong no an sa ring no ya ka ba don ha ka jar ya kita ki men sim tadeng ta ba ki la shong ya ki ba bha sha ka jingdiang en ro ya ki ta ki ba sneo sha ka ba snor ki ba sneo Ik ba sniu la bret no. bret cha ai trai Abar ha ka ba khot ba san po ka ong ba kinya bret ha ka lower ka ding. la dang ikran ya ka ta mo snor to aj kran fi snor ka ta Ha ka ni ka jeka ka kren. Habala kawang ya ka jar. Habala bret ya ka jar. Habala lum ya kita ki ba bha ha kita ki jingdiang. Ka ba thau ha ki hima ki jong utrai. Hanre habala bret pat ya kita ki ba sniu ka ong la bret pat ya ki ha ka lower ding ba hang ta ken ba kan don ka jing linear bat kum dat binyan. Ka ba mot ka dei ka ta ka jaka em ka jaka jong ka jing ba be shirta. Namar balai ha ba ka jar ka la wan haki. Ka jaka ba kin long kita ki ba bha hanre ki ai sakut sa ha ka ba sniu don bon ba ki brio ki le yo sngo ya ka ai ka ba bha hanre lada ki dang yai imbe ha ka jing le sniu kalong ka ba ma bha ha ka sngi ba on lum no ya ka jar namar balai kan mau nginum la ban lach na ka jar mo ngarang ipet yung tong do kha u haba u kawang ya ka jar habu tong do kha kidon ki do kha ki la ban lach nang ka jar bar ki yo ban lach em hanre na ka ni ka jar ya ka ba ublay un bread ka bible ka ong ba kita ki angal kin ya lumlang onom da nu weiru u bala ban lach la pi de ba ne ba snio baro pinwa na ka jar hanre hapo jong ka jar pat on sa bishar bla ba pi de ba ne pi de ba snio ya ba ka bible ka ong on pediang ya ka ha ka jing tiang hanre la dei pat ba snio
on bread no hakalawading but kata ka ke jaka ka ba ma namar kan mau hakani ke por ke mentangi ku aban pen kan mau omdan menu balaban pet ken na utrai pi habban wan ken namari kata ka ong ga tin ke jong blai pila ba pin sik nyo menta hanre hakata ka ski jong jing lum nganong ye pi on lum lang hi but hakata ka ski ba pin ai ka jing ken ka bible kong hakata ka akher kata ka ski abangi ai jing ken kata ka de ka ski ka ba ma ken ba on kali langi ba bha ne ba sni habang ila yo sngo ngilale ayu ya kata ka jing yo sngo ka jongi hato ka wan ra ya ka jing kelna nengi shi yo sngo nagaway ka skor bat ngi palat nyo ban ngiong kanom long kumta kan mau jisu hakani kal nong ka ba khalai wai bontli ki pharsi hangni hakal nong ka ba khalai mentangi don hakani hajan kani ka wa kri hangni gioi ki don kita kiba mo kiba tong dok kha hakani ka jaka kiba khwai ki don hakani ka jaka para bangi peji ki ka pen kan mau yang i yakani ka benta na ka tin ka jong blai bang sngo thuro kani ka poro bangi su tho baka jar ka jong trai adap kawang kadegi up stang ka jing elum ken mo pastor Sering no ang akting ke jong blay. Tading ta abangi perkat ya katangi iru. Bau soitanam uyo sngo ya akting ke jong blay. Haga por ka bau nang don habneng. Haga ta jaka ka ba ushakri u blay. Henry umshimla shashkor ya ka akting. Umshimla sngo thu ida akting. Benban wile persha ya ukting. Wile persha ya blay. Badayang ta namar bau ya le persha. Ublay upen kre ya kata ka punggading. Tagaday ka tam hakani ka ski ngakwa ban kumki pastor hakani ka porngi penken mau ya pi. Ba ubabaha uday tang ublay. Ubabaha uday tang ujisu. Ujisu ang along mangaw nong aplang brot ubabaha. Talada piday kita kilang brot ki babot ya kumta ken ka jingbaha ka jung kawan ka jim ka jung pi. But piru pi klalong kita ken kilang brot ki babaha. Tading ta lada fimbut you try lada fim sha skor ya pia alaga jongkelenti pisngo khan pisngo bit pisngo biang pisngo la I daladi piong le yung an chulong kristan la biang le si lada ngamon ben le jaseng an le lada ngamon ban shong hayeng an shong lada ngamon ban im ke jing ka bangan le ba lada ngai kwa ban im snew ngan im snew pi im ke jing ka ba lai lo pi kwa ban im ke jing ka ba pi kwa hi ban peso ba daladi pi pilalong kita kidok kagi basniu. But ya kita ki basniu ani sya kapung gading. Bagani kapung gading kam dege jaka ka basngu tanat. Wadu ksut wadu soitan. Wal kita ki utaw marat klau bad utaw nang itu lepa lam leru. Kin ya len yar kertat hangta. Baga babel ka ong ban pensitom yiki mit labat sngi. Sya bom jikut filaan pulay kita naga jingpen pau. Kal nong ba arpo ka dekat bisipo. Ya ka ba kaktin ka jong blay ka pini ya kata ka bansawan syapang ni soitan ubu syukor ka pertai bat I kita argi besya syukor tading ka kwa banong ifi ka ni ka singi ujisu kren ni ka jisisha u soitan u syukor namar ude unong syukor bala da fisngap ya kaktin ka jong trai pila kalalong ki breu ki babha ki bala yo ya ka jimpenem yo yu tau babha henry la da fisya syukor ya unong syukor ya poilang syataken syakapung gading tading ta ay ba finlong ki breu ki bastat ay pinong ki breu ki ba penrit ki ba kongo ya kaktin ka jong blay kababel ki thu ingi kata baya u ba penrit an pen kraw and rayo ba sarong ka jingjot ka alap lupai ka jing sarong ka ya ashwa nadien labut ka jing penjot ka jing snowmeng ka ya ashwa nadien ka layat kata ka jing pen kelon ong kaktin ka jong blay tading ta ka ni ka sngi ka ba mentangin pen ya no ngin pen kraw ya no ngitip pangimlong ya kamat ka jong blay tading ta ka ba bangin spendret be kamat jong ngin sha skor ka ktien lalang ya tip ya ka bangi de ban le hable ya kata wanum ong ka jinglong brio ka batalot ni nga brio baduna wanum ai daw la piyang ka sgi jing bishar pinom la ban ai daw pinong adi brio batalot pinom la ban ai daw kamat jong try tading ta Paul Ukraine kata na Philippines nong basaw ka kat lai kong ngala ban le ige baro daw taw ba pensat bor ya nga tip la da pi priang yu Jesus Christ pi priang ye ne kaktien kalong ka bor ya pi ya ka ba pila ban le ike baro daw man sim ba ko jong blay ban nga ngai ab yang ka sgi jong jing bishar pinyeng kum ki breu ki ba la sha pen ksan ki ba la sha pen rem kadai pastor ka ba pi ong but hakani si kum bangila ya kran hakani ka por na kaktin yo fida ju yo sngo man ka por fidang pen penrit no hakani ka singi
Aitino yalade. Ino yaga basnio. Bau trai ula ban pediang ya fi. Hagata ka hima ka jong u. Lem kumta kalong ka bama. Wanum manong kangayanga kanum leilei. Namar yok ka poi kata kasengi. Kacing babi kalong syirta kumba ila kren. I pastor hagani kasengi. Ngin leit yaga bangini duai. Hagani ka por ka bamanta. Bau trai unkur kuru ya pi. Un pensai bor lamagani ka ktien. Manong kau thamai yaga jingim ka jong pi hagani kasengi. Mat kamta me pidang IT yalade namar. Nganget kani ka ktien kawan tek. Kum kata ka jar ken. Haga jingim ka jong pi. IT ni ka pori pastor. Panyalam yang i hagi jing duai ken. Ngay kaktiin ka jong blay, kalawan na gabor, kaktiin ka jong blay, kalawan na gabashay. Ngay, haba piyo asngaw, yang ni kaktiin, pinum day ban long tangki nong asngaw. Mga asngaw ni kapor, kaladay yang i, man siya bay, man siya buot bay utray, man kalaka bamot siya, man siya kri utray. Ngini duway ka ni kapor menta. Try nga ingo, ime ko pang, asngaw ni gabor, ka jong man simakoy. Kat pagin ang kren ni kaktiin na blay. Kini kaktiin ko try kalawan ko konrat. Try, ban pankalay, shibon kimin sim. Kani kaktiin kan pinkendo kani kaktiin ko try si shago ko na try ka long jinker ko ini ke bios ngo manado menta gasgi ke barok in jalong thamai manado menta gasgi video diang ka bor ka jong men sim ko ya ka ba pila ban kat kum ka mon ka jong try ya ka ba pila ban man pensu bahayo sho man pensu bahayo lade ni ano duwai ngada ko pi baga jing tong kala jan si shaga ka jingring no ito ka jar kala jan bat nga duwai ba pi pin yo ban yo diang sisa ya kata saya kata jing diang ke jong try ya ka baun pediang ya bigan namar ba pila pediang ya menta bat ya ka ba pila pediang ya ne ka ktien ke jong ala fikin taj on kan taj ya pi shalawar ding sunan pinpoi ga duai ga dekerku kan kan mlongkum taken ga duai ga dekerku pediang no ka ktien wanum sarong wanum meng ong ka ktien ke jong blai ka ngo penret pen ka ngo ilade haleluya ga duai ga kerku ya pi yo diang ya ka bor ben chakri utrai nado menta ka sngi ka teng jisu. Amen, amen, amen. Try na kerkui vi. Ngin saya kenduk yang lasai ke segi kebelah sibun. Kebelah sibun pastor. Kebelah sibun pastor. Nông chọc kia nông lăng hồn Bà đua kia nông lăng hồn Chừng chớ buồn Ngasngo ba man pentip shapi baka podnat kan pelong yang nege jeseng ke bakerpang ya ke mengila ai kerteng miracle weekend. Haka arab kendai baka live tarik jong neu benai mat arajar arfusan. Ngidon ke jesok manu belai We Namar have bangi peace langit ho with God because we have believed in Him. Kajaka kan dayang ti hasusutam auditorium shalom. Ya ke bangila jukat menshua ke State Central Library. Milong ublay bumju kala menshua hadu menta Pantip syapang ki jingle jomi kilong ki bathala Tading tang ikot subhay vi nege jeseng but agasisa jan kan sedang hakapor kendai beje min step jeseng duai. Sengap ha kendai beje min step jeseng duai nang ta kasadon sa hakapor arbaje bukumju hakapor sanshiteng janmiet. But agasgi utrai kan sedang hakapor si po beje min step nang ta shibeje steng bukumju ru hakapor nreu beje janmiet. Likely jeseng hagasgi utrai. But ngayon hang ni kajing shaslem kajang ublay And I also read about the patience of God that is But here. kum juro ngayon hang ni kajing shaslem jong ni gawai gabriel nakabenta ban yo ya ublay Tading tangi kat sungubhay people pinuan jeng nege jeseng wan ban mat ke jingker khu ke jong trai wan lamru yeki perlok ki projor ke jong pi mangadangit scam bau jisu un ben kia u jisu un pelat u jisu un tau temai iki babon bahagi men sim ke kesi ban ngangai un ben dapro iki babon da u men sim bakoi bat da shisha ngini i ke buram ke jong trai ke kesi wan yaldi wan lam lang iki weiru ngangai u jisu un le ki kamba age kesi Ban